Khie leit peit bad sa wan phai. जाओ, देखो और वापस आ जाओ। Dang shu ïaid kjat ruh long hi em? पैदल से जाने से भी होगा ना? Nga la poi hangne. मैं यहाँ पे पहुँच चुका हूँ। Rung shapoh dukan. दुकान के अंदर में घुसो। Haduh mynta dang khang ka jingkhang tin. अब तक भी शटर तो बंद है। I don shapoh dukan. वो दुकान के अंदर में है। Rah ïa ka jingkhang tin shajrong. Shutter को ऊपर उठाओ। Ai ïa ki tiar ha i. सामान को उसको दो। Ngan sa kren ma nga ïa i. मैं उसको बात कर लूँगा। Hap ban ong aïu ïa i? उसको क्या कहना पड़ेगा? Ym donkam ban ong ei ei. कुछ भी कहने की ज़रूरत नहीं है। To biang ngan wan phai noh ma. तो ठीक है, मैं वापस आता हूँ।